Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Kinoy alam snong jang snong mau yong rim slong ringkat lang ba unong wan RTI ba dispersing rani hakakat khandai terik unai luar arjar arfuar kila kerpa de katanat PHE baje katanat animal husbandry and veterinary bagi deben shimkhia halor ke jingtuj ko jabo naga jaka shodo ba naga jaka pinmi idut shakawa sing kabatu lingba ka snong mau yong kabalong ru katulong umbam jong gani ka snong Hakajing ekran bigilat pathai kubor urang ba snong jang snong mau yong rim uba sorbar lingdo nong piur ulai thu ba snong mau yong rim bat ka snong mau yong japung kidei gi snong gi bapunan kam yak umbam umdi ka sa jain na ka tolong jang wa sing bat lada ka jingtu jong ni ka jabo shagani ka wa kan bu jingmai gi nong song snong ki bapunan kam yak bat hakaju ka por ulong ru lada katanat animal husbandry and veterinary kim shimkhia man set no ya jing pentu jabo na ka jaga oddo bat pinmidut kasnong kampansi kan ujor shaka National Green Tribunal susu ba sorbar lokuntu ya katanat PHE baka deban shimkhia halor ka jingsniu jong kapom man la kapor kat hadu bakala pelong ya kasnong kathau man mat ya ka jingkerdu ka basar khai hakaba ki nong song snong ki ha ban chu thiet ya ka man la kapor mushkin ma ya phi kathika la miru ki kubor hakini ki banai ba de haka shpotarik ba kubor tolong kubor lai iro ka jingjabo ju thi wa haka ba haba ki nong song jo yong mau yong rim ki don hodon rio do nyu hajar ngot ki nong song bat ki jingsania jong ki galong be ka wa sing galong gum ka oksigen ki de kususi galong ba ka thi ka wa amanta ka don ha pedeng ga jingma na jingmi jabo na po jaka napo diary jaka sanjut itu bat napo jaka odok te kat kum ka complete moyo la ong ba masusnei ganti kay nong moyong namar ba sipang commission kamlong sipang kataka la start commission mlaban start namar ba kami ke jabo napo ke jaka odok bat ke jaka sanjut bat halor kani ka jing yo complete nang thi te nak lai jonga la fai ka RTI ban tip ya ka daw balai ka long punta kataka jaka tan namantaka moyo te halor ka RTI ban la fai hapo direktor hang thi po anaman po husbandry wat veterinary te ka RTI bangayo amenta nang yo tang jong veterinary ya ka diary ngam pat yo adu menta te menta ga yo thu ep ba kar kom ka RTI po lai thu yang ba ka daw jong jinjabo jong katlong hangti pomoyong kade na kadaw ba katkum ka di pai ritot ngethu epi kade na kadaw ba kidon kapot polyurn tu ka gubami na kinala na ki karkhana katkum report ne na karkhana bat na kiwe bede ka pelong bantu ha kane ka abertor mu kade kelong ka treatment plan ka ba kanchewi ki jabo Hadien baka kan no kini ka reservoir kani jaka pelang ka pelong ya kani ban overflow sistem la overflow ketu ke jabo kami syawa ka poi syaki tolong kata ka de jubab ka banga yo nanti na ngatrai bisa yo na gini ki rang ba snong kin compensate company hadien habede bane te hani la batai ro ka jingjinga jo kani ka reservoir na katit men plan kalong ke basik kilo metari te habedei bat kani ka jinglong jeng kapom mangthi na mar bakam ju trikam ra kapom te kar ko mat ari pot hene lai thu yang ba kapom mangthi kadai kapom ka ba tailor miet kalong ka ka ba kajuk menta banong kapom hangthi kadai tailor miet ha ka ba kawan na makaskiem kaskiem ha jong khandai phra khandai kejing keli kalong nadu kitu kipor khandai ka balongo kalong kumno kata kapom gede tailor miet abada sina menta tang sibit nadu nong sina ro slong don habli khon nadu kauti te menta ki benai kini nong moyong gila du no mamio tang na kadaw nei jinglong kapom hawai kapom gadon artli tang bakawei kamlong shu
kalong sa kaway ro la repair iwe da kimnai benai kini kino snong ni kim yo te kar kum ka at report ka pau ba kane ka machine ka rimplat ngata antar la kumno life usnem la don dei rama snong ne te la don no life usnem te ke jingkali kalong ka department menta life usnem as repair ka ju te kam moyong the only source of drink water ka dei na po umsing te la ka do ka pom kumne man ka por te kino snong riu nyo ja snong kinyo bepli ki hable se jan do gile umsing na dong sidong gile be umsing de ke jinge menta kalong ba na lor ba kane ka pom kamlong na lor ba ka jabo ka ba mi na po jaka sa do nang tu besar khai ting yo ka dut put ting poi ka do put ting poi ka snam bat kum ta ter kar kum ka complete te kane ka de ka ka ba lango ha ka ba nakalyang ka nang kalang ka PHE kam simlati action te ha de ba kata nakalyang jonga ngala kali dak RTI ngo please provide me information as to why your official failed to lodge an official complaint about the unhygienic drainage system pertaining to the Meghalaya Dairy Processing Center and Maoyong Slaughter Center House. Habede bagane na kalyang ka office PHE kalong ba an official has been lodged with the Meghalaya Dairy Processing Center and Maoyong Slaughter House recording ba mata. Namar kumiyati bi katlong kadon na kajong kaan. Kaba lasna no do khat khandai spa khandai pho la da makala ka de ka Meghalaya Protection Catchment Area khandai spa khandai pho hang jing sha ka custodian namta ki jakat di ni kimta ki nunda ki wa namta baro ai ka de ka PHE ka de jing sha kam de pun kami snong kum de wan mi tane pun kami ni girang ba ban complain sanga ka de kamram jong PHE ni mo de la jadi kamu PFC ban lot sekali di department concern lada kim ko ngu lada sebentar ban aska NGT namar kano ka jingte shwa ban sina ka DPR lada lupa jingkeli tong ka DPR mana ayo kata ban pentu ya kata ka jabok ka put kene kata ispo ka wa te lada halor ka complain jo PI lada kimti action mo ka de complain NGT khang na sundan ketuka jika ada dan ni ketuka jaka sanjut nang tu te kata ka de ke ba mula mudur ba kat ka jingsna ye kati jing lut ka serkhe kati jing te la menta lada kamti action na kalang jirong ba chinong le se kila ban lot complain yo sa kawat sa NGT la kalong gumne na marbale kinriu hajar kinyo hajar jumut kin sosnong kin di nang no makati komisyon kalong ka oxygen nam ta jong phi dei la te halor kata na nga pini tangani ka report tinga try dong mas nong isu ya hak no suat ni report in pisai kinja polisi bon ba dispensing rani ye ke jing rok jong phi lembaga di RTI nisiam ye ke badai ha we dei bukani ka sata house kepada hang thie hang tu ngalai so ba kadi jebo iban poliur lembaga wanra naki kakhana kawanlung wanlang hapo katukan ka jaka kaba dan hapo cakau do henry hakasipo torek jong u Agos karun ka joint inspection reng jong moyong rim bat moyong Jepang ngatrai hang turu sai i video ba lapau ba hang tu lap isai ba ka jingjebo hi kadai ba ka tut cakau sing kadai na po ka cakau do namar pangilalam katu ka jaka wasai sni hang tu ni di kalong chemical bar ka filter ka bayak tu ka ka ba sai sni nang tu bar hoi ki kinyut kinyer ki dieng ki yap lon ti kan ja ayu la da katu ka polish ka wa kan ja ayu la da ki brio ki bam ki di tu ka ti kani ka di ka bar hoi ka ba ngamtip ka dari department ka liayu te hangi yang ila sukhan ba katu ka do hang tu kladai tangka harisal nagabanta ke jongki namar kat kum ka yu hendrai kat kum ka report ikali benlong bai ars pak san phau si singi odo hendrai mentang poi tang san phon ro wai tai san phon ro katu ka jing jabo kal penjebo ya ka umpa mamdi jongi kabadi na patu na wa msing te hadu menta
ba ngi ko minong song te nyam inut chu hi itiki ikatu ko bangin ya ba medi te habedai bat kanika jongka PHC nakapor ngila kinong song la shulunyar nakajingdu jongka te labuan ba shuthet bai man kasi te bapli ki baduk basuk na ke kinyo pisa te kanya kalong ka ke ba pensong si yangi kinong kit kam snong namar ba nak kapor ngilet inspection hapo ka pumping house ang to ngila ba hadim ladu kia thu ki ladu ka pom ti ka pom gobel life hole of sensinam ladai menonra nak pom thamai henrei supha repair seladu ru hap mekanik hawara nabar kitiar ru hap thiet nabar nangin stil jong mla banjo mundan mekanik stil jong ru kino snong mapli nabro ardi snong moyom chopong moyorem mapli kimtip ki ur kinam changi kinong kit kam snong te lemba kania ni pensai lang sik ba kani ba ka PHC kam sim khia ba kam khain yangi kisnong bro artali bam badi nak to ko wam sing te nakaliya ka jonga akan hang nia nakabenta ka moyong rem moyong chupong rukum jo ngakarpot ya ka department ka badai ban kmi ba kan simkhia no nang ni sakman man ka nonra no ka pom ka thmai khanang ba ka mambi bangi kinong snong bro art ling snong inyo nakata ka ka ba kumaki wei kiyo ani so fi hadu manta ka ba niyo hadim la du ka pom hadim la de prepare kami sansi kaladu kadu pat sibnai lenter hadin sibnai nyo biang sanrusi la du biang tie kamdei ka ai ba kalalong kamkai te halor kani katapat ngakat dakarpat khamtam ya I minister in charge bin simkhialam halor kani ononra no rakapom ko pathmai bar hajuk opor akaparu yo minister in charge bodipet yaka veterinary mun simkhia ba daleleiru omdeishu bandang bu yakthi ka slot house sangthia ada patla banle khoi le suba ba kanum tu chu wat tang khindia ru ijabo ibami na to slot house shakathe go amse. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.